U Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, u la ong ba ha ka Heal in India kan long ka brand kaba heh ha kine ki phew snem ba mynta. Bad ki rukom ai jingsumar halor ka Ayurveda, Unani bad Siddha kin sa paw bha. U Myntri Rangbah Duh ka ri, u Narendra Modi, un sa ïashim bynta ruh ha ka Adijati Maha Sammelan ha Dahod ha ka por 3:30 mynta ka janmiet. Un sa plie bad buh mawnongrim ruh ïa ki projek pynroi bapher bapher kiba kot 22,000 klur tyngka. Ka Myntri ka tnat ki kam pla tyngka, ka Nirmala Sitharaman, ka la ong ba ki jingpynkylla ba la leh da ki India hashwa bad hadien jong ka khlam kan pynthikna ba kan ïai long kawei na ka ri kaba kiew stet ha ka ïoh ka kot ha ka pyrthei ha kaba kut jong u snem 2030. Ka jingbishar kaba ha khlieh duh jong ka ri mynta ka sngi ka la phah pynsangeh shuwa ïa ki hukum ban pynpra ïa ki ïing ki sem kiba don ha Jahangirpuri ha ka thaiñ shatei ka nongbah Delhi. Ka University Grants Commission ka la shim ïa ka rai kaba ïadei bad ïa ki kyndon ban ïatreilang hapdeng ki skulbah ha ri India bad ki skulbah kiba nabar ri ha kaba ïadei bad ki jingpule kiba kham shalor.